Khubor nakaslem jong unongsan Hima. Kublai pi ki parolak barwa hakani ko ni priangsong bahai pi syaki mat Bakongsan Jong Taïew. Bat mga staff ni Aldakar bat ki Khubor ki long kum ni. Ki nong snong jong kesnong umsning kesnong ka bahab hapo ka mau kenrau blok haringkat ki nong yalam ke FKJGP mau kenrau circle ha ka arpui terik urisau arjar apsau kilalet banya kendo dalade yo executive engineer ke MEECL ban ujor hau ya ka jingdo boarding electric kabalane menta lakumba san benai AA habakran shekilat pathai Khubor uwei ne kinong yalam snong ula penpau ba wat hadien bakiladap ban pintep ya kene ka jing e shaw MLA Henry kene kala syukut tang haki jingkular ba jing e up Henry kam ulong satya nakaliang kasnong kilarai ban panjing erap nakaseng FKJGP mau kenrau circle hapo ka jing yalam jong uba S mensong ban wan pensngo ya kene ka jing e syaka office MEECL halum jing shai bat ya kendo ru ya engineer ban pensngo ya kene ka jing e ka bakila ya kendo shushu ulai thoru ba nakaliang engineer ula kular ban wan bu thumai no tang hapo kini kisisngi arsngi ban wan ka jinglong klemakor bat torti jong kibriu ki batrai ha ka kam ka biadai bat ki wire boarding hadu kini kisngi kam pat kut bat imat kani klalong kum karai bi ka ba e ban pendu kawena ki bakum kini ki Khubor lala ban sakhi ha ka atwi terik ubanai risau arja arpsau hajan ke administrative block jong ke assembly berim ka badan ha khandai lat halor ka jing e pathar ya ki wire boarding hamadan bat ki blano renjau syaki jaka yat patba kabla pemiru ya ka jingkeli kabalong kumno lada kini ki wayar ki dei ki badon ya ka boarding lene ki live wire ki breu ki haban yu ne kam na jong kini ki wayar boarding balada kim deru hato kene kadai ka rukom bale pathar kumne khlam da penlum hadien bladap tre ya kene ka kam halor kene ka jingle torti yano an kinno la kalong ya ka sarkar ne yano ya ki riu shimet ki bashimti ya kane ka kam namar lada ha kane ka rukom ole pathar ya ki wayar ha ki jaka yat ki jat ki patba kan mentoi ayu ban kintu ya ki patba bakin pendan kam ya ki footpath ne ki jaka yat ki jat patba unang long Khubor jong unang san Hima ha ki Taïew bat ki benai ki blalet no shadien jong mentaus nam arja apsau ula persyang belum ya ki jaka ki belakalan chi jaka ya ki wayar jong ki core internet bat kiwi pat ki wayar ha keleng kanong ba shalong ha kaba la sakhi bakani ka ju ka jingpang kadang yai don hado kini kisni ki bamenta bat ka jingkeli ka bami kalong ke ai ka senjam baka sarkar ka shim ha ka ban batha bet kintu ya ki breu ki badai pet ya kani ka binta u president jong ko all Meghalaya dances association AMDA u bakit bok thaba ulong ba ha ka jing persyang banwa jing tip ha ka bedai bat ka jinglong jingman jong ka dan san ya kopshat ya ka bla tip kum ka India's best dancer season 4 ka ba usamla Steve Jyrwa napo ka jela Meghalaya ulalet banyashim menta lalap ba nadong shadong ka ba kuntup nado ka jing tap vote ru uni usamla Steve Jyrwa udang one bet shakmat bat ha ki Taïew ki bla debru utai usamla udang he ki points jong habayo banyakran bat unong san Hima ha ka alpuai terik ubanai risau arja apsa ubakit bak ula pentip ba na ka jing sngo jong ushimet udan ya ka jing kermen ba uni usamla Steve Jyrwa unpui bet syaka final ne ka grand final namar menta udang dan ha ka kerdan jong ka semi final bat kermen ba ling ba ka jing kershan jong ki pat ba da ka vote yu unyo bet ban poi syaka final haba persyang ban keli ha ka kerdan jong ka semi final ba kadungot ki bayashim menta nakaliang uba kurba ulong bakumba kolong menta ke jing yakop kadang don tang ha ka top 6 ne ki don ringut ki belangsa bat kat kum ka jing shat jong Steve ubakit bak ula sngo tikna ba uni usamla unpoi bet syaka final lingba ka jing kershan jong ki patba napo ka jela Meghalaya bat Assam bat kiwi ki jela shetela mingi kari hadien ka jing mi no jong urohan na ka jing yakop
jong ke India's Best Dancer Season 4. Uba thaba ulong ba kumba kalong benta usamla Steve Jyrwa ulayo ban bat ya ka vote na baro ko we ka than stay la mingi but kidan ro ki brio jong kari ki badan sha ki than rithor ki bla kershan ya uni usamla na po ka jela Meghalaya ha ka be dei bat kila jingera na kalyang uba thaba ula pentep ba usamla Steve Jyrwa ulayo ya kila jingera na ki benta ba pher la kalong na ki riu shimet ketenat arts and culture jong ka sarkar jela badru na menteri rong ba ke jela ukonrat ki sangma haringkat ke jingkit bok ket riang ya uni usamla ba umla ban poi shado ka thong jong ka jingjop kinong yalam bat dukhat ka new trap integrated territorial organization HITO haringkat bat ka Taïew women council ha kasngi baar ka arpo artrik ubanai risau arja afsau kilalet bantur shok office trikam jong ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB halum pengat bandawa pelong biang ya ka jingyalang patba ban pensngau tho ne ka public hearing hawa ya jer narpo East Jantia Hills District komban shukudo hangne na kalyang ka MSPCB kalakhot ban pelong ya ka public hearing hadien ka jingpan jingbet jong ka Megatop Cement Private Limited ha ka khatpratrik ubanai risau arjar absau na ka banta bante ya ka karkhana penmi dobilat ka integrated cement plan of capacity 3.3 MTPA clinker 2.8 MTPA cement but 16 MW waste heat recovery system hapo kasno waya jer narpo East Jantia Hills District Hendray la sakhi ba ha kate ka jingyalang patba kabla penlong ha kate kasngi kila mi bun ki jingya pen ibor hapdeng ki patba ki bala ai jingkershan bante ka karkhana bat ki patba ki ba persha hakaba na kiliang ki patba ki ba kershan ki klem ailat satya ya ki patba ki ba persha banrung shapo ka jingyalang hakaba kila pen kre da ki deng ki set bantiet bat bom na phang ya ki brio ki ba wan ban persha ha kate ka jingyalang na kiliang ka seng klong bakane ka jingbam ailat ya ki patba ban pen pau ya ki jing pen sngo jongki ha kate ka jingyalang kalong ke aka ka ba om ya hap satya hakaba kataro jor kala no shilyang shakaway pat ka kinhun hakane ka jingle turkan san jong ka seng layo I ya ka jing sertap jong ki bor pulet ki blakhang lat ya ka seng bakintur palat shaka khurdop jong ka MSPCB hendre ka diktat hadin ba na kalyang ki magister bat kinong pinyat ka bot kilawan banyakran bat ki dukhot jong kini ki seng bahalang bakin ailat banrum shapo ko office hakaba la ailat ru tang nyomot kinong yalam ka seng banlet yakundu yo member secretary jong ka MSPCB u Dr. GH Charmang MFS kipulet jong ka anti narcotics task force ANTF East Khasi Hills District hakamit jong ka arpui terik ubanai risau arja apsa kilayo ban kem yo unong khayi drug haringkat u drug heroin hakathain mauring keneng ya uni ubriu bala shakyam la tikkerteng kum u Mastak Ahmed mazum der arphun rus nam karta ubana kastong Gobindapur jong ka Kachar District Assam nakamet jong Ahmed kipulit jong ka ANTF kilayo bon kurup hado santli kitendong sendok sabon kibathap yo drug heroin ubodon ya ka jingkhia ka bahado san phunrio point khandai phulai gram nangta kawai ka mobile phone kawai ka epic kawai ka pan card bat kawai ka plakot bayong hadien balada ban penlong ya ka jingta lasi ka babnya nakalyang kipulet kila penro mukot duma hapo kikendon an bala penlong ru ya ka jing toket ka babnya na kabenta ban laksa ya ki weipat ki bodon ktilang ka BJP Meghalaya ha ka arpo artrik ubanai risau arja apsau kalapan bana patba balarai pan penyakon do Bernard and Marak kumukutong jong kaseng ha election chiteng samay hapo Gambigire constituency yakani lapan bana patba do President jong ka BJP Meghalaya unit urikman G moment ublakun turu yaki patba bakin ailat ya ka BJP hapo ka Gambigire constituency khnang bakan yo banwanra ya shibon ki kampenroy bapher namar kumbalayo I bakani kadai kasien kabalai baka BJP kalayo bensinchar hapo kari
bat kan long ka kabu na ka menta ka gambi gre ban yo ye ki kampen roi lada ka jet ya ukurtong jong ka seng u Bernard and Marak laong ru bakidon hado lai ngot ki breu ki blawan shakmat ban pan tiket na ka BJP ban yakun ha ka election shiteng samai ha gambi gre constituency henry nakaliang ka BJP kala ibet banjet ya u Bernard ubanlong kung ukurtong bapura ha ka nek election shiteng samai kaban salong ha ka khalai trek unai weng arjar aprisa kumban chupen kanmau ba u Bernard and Marak ude UMDC jong ka seng BJP natura constituency but ubala juya kunteng ha ka election MLA kablang shudap house nam arjar aprulai na south tura bola sha pelim no hau konrad ke sangma ubade umentri rang ba kejela uwe urang ba ula kulon hamadan katba udang let ban thiet jing thiet ha ba sajhor hayo do ha ka ba kibreu ke badan hajan masin yu iya kane kila yarap ban pinthia yu harot jong ko wei ka dukan ka badan ha ba sajhor ha ba yakran bat kinong thok khubor ha ka arpha trek ubanai risau ajar sau nakaliang OC jong ki pulits iem ke Hima melim uba es nong klau ulai tho bakani kala ja ha ka por sauduna ha ka ba uwe urang ba ula kulon hamadan kalba udang thiet jing thiet ha ba sajhor hayo do bat ki pat ba klam da pen slam kila phone no shaki breu ka kot ka khia lingba ka 108 badru shaki pulit jong ka cantonment beat house nakaliang ka kong Victoria Marwen ka bade ka we na ki basong dukan ha ba sajhor kalai tho bakat ba kadang thiet jhor uni urang ba ula shukulon na ka kulon bat ya ka dautan rai jong ka jingkalon om patla bantep henry la shusuba bakala bande ba uni urang ba udon ya ka jing shitom hakamet kokong Victoria kalaya tho ba marmar kala pentep shaki pulet jong ka cantonment bat nakaliang ki pulet kila pentep no shaki bahayeng hasem jong uni urang ba katkum ka jinge tho jong ki breu long ba uni urang ba ude ubashong basa haki than saumer operational u superintendent of police ka West Khasi Hills district ula pentep pat ba ha ka khanyo trek ubanai risau arja apsau layo ya ka kai phot ha ka be dei bat ka jingja jong ki arngut ki riu shimat kata u alman neng menja khanyo snam bat u ajay do pho khat prasnam ki blami na ka yeng sa khlem da pentep shiki bahayeng asam jongki ha ka ba hadu menta om shem la tep ya ka jaka ka bakidon batsa katkum ka korwo khubor bala pha USP ula pen pau ba halor kani ka jingja kite ki arngut la pentep ru shabaro ki police station hakeleng ki jalla ka megelaya bat kiwe ki jalla banyara banwat lem ya kite ki breu ki baja shusho ulong ru ba ya ka jing batai shaphang jong ki arngut ki breu la banyo ha ki thanat pulet jong ka than ka korwa khubor no SP ka ongru bala kenturu ya kinu ki breu ki badan jing tep ha ka be dei bat ka jaka sa jong ki bakin ya kendo ya ki pulet ki bajan tam nangta long ru ba ajay do pho khat prasnam karta udon ka dor khmat ka bali bat ka met ka baksa udon yo usni ubayong bat ka jingjrong jong ka long san phut balai thoru balai I khadu yu bo phong ya ka t-shirt rong jerngam bat ka patulun rong jerngam ringkat bat ki slipper long ru ba ka jingkran jong ka long ka bajam bat udon ki jingblian bandi duma bat ukran garo lingam bat hindi bat uboru ya kanyam kristan ka korwo khubor ko ongru ba u alman nang menja khanyo sam karta pat udon ya ka dor khmat ka beli bat ka met ka phat ka babet babyang bat ka baksa udon ya usnyo ubayong bat ka jingjrong ka basan phut balayu I khadu yu bo phong ya ki t-shirt ka barong lie bat ka patulan rong blue ringkat bat ki slipper nangta long ru bo udon ka dor khmat ka bapelan bat ukran jam bat ki jinglen jong u ki kenthop ya ka jingbam kwai leni pan bat ka jingdi duma bat ukran ta ka ktien garo lingam bat hindi bat ulong ru ubobot ya kanyam kristan ka kenhon kinongnya taxi kamai ya ka blatep kom ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association EKHL TWA ha ka sngi thoding jong ka absan trek ubanai risau arja apsau klalet banyar khanra ya ki jaka IY tok ashaka ki badan hakiting road shillong ha ka jinglet khanra kini kinongnya taxi kamai kilalap ba ya kini ki jaka IY la penyat khlam ki kot kisla ki babyang ya ka bala penyat da ki barjala
But kini ki brio ki bapanya kila itu bakim dan satya ya ka permit ne ki kot gisla ki babyang ban penya ya ka ne ka kam. Habakran Shakila Pathai Khubor u General Secretary ka Association uba ek harbani uloang baka kenhon ka dak dak ka jing sokhia bonyu I ya ka ne ka jingle jongki barjala ban IY ya ki thok thok ashaka klem ka no ka jing bet ne ka license na ka tanat transport ne wat na ka sarkar jala bat ka district council ru ban penya ya ka ne ka kam jongki ulai tho baka seng kalalap bakidan hado kumba shpautli tam ki dukan ki baju IY ya ki thok thok ashaka bat ki kali hakindai la ulang ba habaka kunhon kadang persyang ban khenra ya ki te ki dukan la sakhi baki try jong ki ni ki dukan ki la phet no bak na ka te ki jaka ba kharbani ula panram jurru halor ka jingdon kti jong ki try jalla ki ba persyang ban kam try ya ki dukan jong ki bar jalla da ka boong ba haman la ki khap jingkhenra ki juwan mi kinsan ki try jalla ban pinri tengen ya ki nong wei nong ar ki basuan ban kamai tu hapo kane ke jalla nakaliang ka seng ha kate ka jingle khenra kalapan prano shi sandan ya ki te ki signboard jong ki ni ki dukan bat nakaliang ka kunhon kalalet ru ban pen smau ya kani shakatanat transport ban kerpat bakatanat kade ban le halor kane ka benta shu nakaliang ka seng ka kenturu ya ka sarkar bakan shimkhia halor kane ka benta namar lada kamla balle halor kane ka jingmi ki ashaka ki bakamai bian lingba ka jingpenya jangki minderi hapo ka jala nakaliang ka seng kan punshulor lem ya ki para nong kamai ban kamai kali no daki kali shimet klem dadan kam bandon ya ka permit kham hadien ka to kan por hadien baka seng kelawan ban ya kendo yo district transport officer DTO uba kharbani ulai tho ba nakaliang ka office jong u DTO kalong baka klem shamla ajing bet satya ya kini ki dukan bakin IY ya ki ashaka banong balada katanat kalap biang yakum kini ki jingle nakaliang katanat kan sapin shitom ya ki brio ki badan kti balle ya kini ki kam ki balong bian uba kharbani ulai thoru baha ka jingkali per thau ya ki try jong kini ki dukan IY ashaka kilai tho bikilayo jing bet ban pinya ya kani ka kam nakatanat ki kam jingo kai per thai ke jala ban seng ya ki dukan jangki bat kani kalapan lingo ngan ya ka seng pakumno katanat ki kam jingo kai per thai ke jala kan shim ya ka kam bade khmi da katanat transport halor kani ka benta nakaliang ka seng kalarai bakan salit ban yakundo ya umentri katanat ki kam jingo kai per thai ke jala uba polling do namar kum ka kanhon kan sngaw ya ha bakatanat ki kam jingo kai per thai kan tuklar ya ki kam kali te parlok daki to ki khubor ngila poino shaka bukut kat hado banginde syambyang ha ka wei pat ka Taïew ni ai khuble ya ka por jong phi khuble shibun